Hari ni ka porpat ngidon ya kejing pla ka bas ngautanat na ikong Sunita basayomat. Ublay jungi peleng ude ublay ubom ju sange bantrai ya ka kam jong kejing pen embat iki kamba. Tadeng tangi aingu ublay ba na ka por ngi yo snow ba ngi yo i ya kejing trai ke jong ublay. Namar ni ublay bangi syakri ude ublay bom ju yo thia. Ubom ju sam thia utrai ba. Nado ka basdang hado ka bakot. Maka Bible ka ongi kata ba utrai ba ngi syakri ude alpha omega ude wasdang ba ude bakat do ude ma uken ba ngi yo e kejing rap baro ba nganget akan ke por ngi syashkor ngi ke jing pla jing kong Sunita ba nganget la kam ta jong pi ki ba pang bi sitam kan long ke jing ker khusisha tu nya sngap ngi ke jing pla yo ro utrai ka kateng ke jonga ka de Sunita te ngawan hang ni mangan ai gini ke jing pla ke jonga mat ngadap ru da ke jing sukumen ka bakrau mangapoy ka ni ke jaka naduk gisngi ki baneng kong ki bangai kendu i pastoru te kat kum kita ki jing ya lenti ki jonga ngamat shibun ki jing le ki bawan ki jing em ke jonga kham tam haus nem ar hajar ar pho bangayo ke jing pang ba ngamla ban ba mandi ru ala shuthia te tangko umru teng ngamla shu bandrung hadian nang tu ngila shpelong tang kijing dawai hadian kata ngila lishim dawai andang ngila lishim dawai ngiyo kita gidawai kat bang adang di kita gidawai kata ka jing stam kanang hiar ngatang shu sange eta gidawai kata ka jing stam kalawan biang te kumta hadian kata pada kat bang adang lishim dawai biang kumta te i doktor ila ong yang abang hab ban le tes no namar ba kata ka jing stam jonga kam hiar lada klem kita gidawai te haswa bangan le tes ni shu pelong jing dawai be yang gum tu te ngala shubu hitang ki jing dawai hadian kata bade utrai pai kitien yang kita gipor hakat sngi ka banga ngale tes ngaso kemen ba ka report kalong normal ngam dani Henry ka ditang kali ka ba penthut ka ba hadu bangam la ban bam hadu bangala ring ngala rai kho hadu kata-kata te hadian kata bat ngala duna snam ru te doktor ila ayang atang kita gidawai bat kita gidawai snam kendian wala kata ru hadian nang ta kat bang adang di kita gidawai hi ngayo hi ka jingkhia ngatang shu sange kita gidawai kawan biang hi kata ka jing stam kumta hadu lakut kata ka lockdown ru kadang wan hi kita ka jing stam kadang dan ba hi te hadian kum tu nga super khat ngong ladangan shudi dawai sa kum ne kam long ya kamet ka jongaru te bat bangan di dawai sa kum ne ro ngamla hiru te kum ta ke nya nga shubu bitang ki jing dawai hala dia teng i bagi kuan ro ki la tieng namar ba ngala pang palat kita kipuar nda hadian kumta kat banga ngadang duai mat kapor kumta bat ki kuan hayeng gumju ba ikure mu jongaru kumta ngasien mi kita gidawai baro ngabarat lo no ngabarat no ngamdi shu kita gidawai namar ba ngala that ru bangan di dawai hadian kata utrai ba ujuba benga kita kipor ken ba ngayo khia shisha pat nata kamut kita ke jingpang ke jing stam jonga baro kala alat lot shisha na kemet ke jonga ngai ngu shisha utrai ngara ingu sha hadian kata kapor pada ke sedang banwan skiwe pat ki jing ke jing em ke jonga ki sedang banwan skiwe ki jing teng ki wan ki jing ki ba hayeng ki ba buon rukom teng ki jing kenru kenram hayeng hang ta pada na kita ki jing ki ba buon kita ki jing le ki ngamut dah kabor ke jonga ngamut bangan pendu kita kijing Henry kumbak tien ke jong trai ke ong nagasam chispa ar penyo ong lada utrai te ke yang gimana lana kita gibate ka ngange chisai kata bat ngada smuthu shai ro hi bakak tien jong ble kumbak ong kalong shisha ken kata ka kalong shisha kum kading bat kum uternem ubala ban pelwet jen shisha yo tau mau siang kaktian ke jong blay kuma ko ono lukas ro iwe lai pinyo kaktian ke jong blay ka we ro kan amlong klem ka bor kada long shisha ka jingker khuna ka banta ka jonga
ngada smutu shisha la danga khot kerpat yu utrai bo unlong shisha ukli jong kata yeng bo un sen shar shisha utrai kata yeng ke jonga ngada nget shisha ba ngada yok khia shisha hadu ka yeng ka sem ke jonga ru ngalong kum ni ko mangalong mentanga sukup ni ru ka di ling ba ka jing dalang kar ke jong utrai ngada ai ngu shisha but dana ka wi ka sngi ka ba kata ka misiem jonga ka long kuslai ka long ling te ngam nang ban thia ngam nang ban dem te haus nem arhajar arphuwei kata ngam nang ban thia ngam nang ban dem kat ba ngadang shong pet kai mobile men miet kum tu ngai I pastor ban te ba ikran chapang kita ki jingku slai hi nganget ba kita ki ke baro kidi ki ba utrahi upha kat ba ngadang pet kita ki khubor jong pastor ban te kum tu te nadu kata ka singi ka banga pe ya kita ki khubor jong pastor bantai kata ka miet nga shong hang ta nga duai nda nga la duai hang ta nga sung thu bakal light shisha kata kita ki jingku slai baro shisha gi da mi lot shisha nanga nda hadien gum ta nadu kata ka step ngam ju sange shu ban pe ki khubor jong pastor bantai bat nga phone I shani nda nga phone I pastor shani I pha ban wan mi nga shani bat nda nga la wan mi shani tengi se ikran shibun bat I pastor bante ila slok yang anak kaktian ke jong ble ngada bra ke jong song komen ke bakra bangai kendu I bat ngada nget ru ba utrai open pau hanga hadien kata nga pendap no ek jong ke jing pen baptis haga saudari uban ai ban riu ar hajar ar puar te nadu kata hi nga sngo shisha ba kata ka yeng ke jong ka dap shisha da ke jing kemen ke bakra hadu kata henrei te ngalai ngalong ka breu ka ba wan nakalong yeng ka badang long khasi ka bangim pat tip shisha yu blai hayeng jong ngim pat tip yu blai henrai nga ai ngu ujisu kring yang hadu kata bangan ye kendu bangan poi shisha hadu kane ken bat bangan yo ban ai ka buram ka jong ken ubalong shisha ken utau blai bat ngakhot kerpat ru iki parlok ki parajor ki jonga baro ki bampat tip shisha ka ktien ki jong ublei bat ki badang jengai shisha nu ublei ngar khot kerpat ru iki balada ki sngo thu bakim dan lat chunu ru ka lat hang ni ka dan ka jaka hang ni ka dan ki shakri ki jong utrai hang ni ki dan ki babun bat ki shakri ki jong utrai hang ni ki long shisha ki baru spa ka ktien ki jong ublei baki ruspa kata ka jankop ne kata ka bam ka di ka jong ki handai ki da ruspa shisha ya kata ka ktien ka jong ublei hang ni ki da la shisha ban pen kedang ya kita ki batangan ken ki batangan ya ka ktien ka jong ublei te tangkat ni nga ai ka buram sho utrai baro nganget pila yo mat ki jikar khu ne ke por lam bagane ki jing pla bangal ai khublei fi baro pila ya sha skor ya gani ka khubor ya gani ka jing ethu jong ka khon ke jong trai manga dwai nge ka khu ya piru bo bleu nang ka khu bo bleu nang pan sla fi pala dran preng jo fi nge ka por ki ba pang ki bisitom ki ba nyun ha ka met ka jong fi nge dwai nge ka por bo trai pan khia ya fi ini dwai nge ka por bo ka kti ka jaka ka fi pang ini dwai nge ka por ka ba mata trai nge ka por nga aingu I me ko trai na me de blei u ba crowd ba dan bar but try me de blei ba trai me de blei ko konat jongki kamba baru ni ka clip bat ke kamba ke jome ke dang trai kamba blai bar ki bapang bisitam ni ka sgi na kren ka kerteng u jisu ya pi ki bapang pila bo ye ka ka kti ke jeka ka pi bisitam utrai I ka ta bu tip ka no fistam ka no fi jenjar ka no fi sosat aga ni jingpang bo trai u snai ye fi bo pen khia ye fi namar da ke jingjap snam ke jong ula pen khia ye fi ngada duai ngada kerku ya pi ka ni ka clip mat ka bementa ba finda pediang ye ke jingpen khia finda klan no nadong shadong nado klik do kejat ka basyapo ki doktor ki do nam baro ngada nget ki da du klai ngada kita ki gall bladder stones ngada nget ki yo khia ki yo klan hallelujah ka jingpang cancer ka jingpang kanono ka jingpang sneo baro ka yap tram nado menta ha ka kerteng ke jong jisu ka jingpang hau sinus ngada nget try yo khia no kon chemetra ngada dry ko kuna try ka ni ka jingpang hap sneo ro kana khia no ha kerteng ke jong try ki don ki knyang ro ki dan ka mat ke jong fi kin khia nado menta hallelujah ngai ki jingpang piles ro kan khia ki no jingpang pipang utrai wi ba ka jingpang khia ka tuj ana ka klip mat kidan bapang mat ani ka por ta jingpang mat ro kin khia jingbyong kli ni jingpang ka kumno baro kin do kin dam ngadwai ngada ka khu yapi ha ka tengu jisu amen but amen pila khia pila klan trai la pen khia fi babel ka ongi kata to pen khia inga trai to an pen khia
to pen em yang try to an pen em namar malong ke jing ro si sha bang la pa na ke jing pen khia try pen khia ai ya ke jing ro ke jong fi show try ndo menta ke sngi wat klet bat ke nya wala khia de ban klet yu nong pen khia se kri si show yu try ai ba ke jing em ke jong fi nong long ke jing em jo ke jing pla ke jing em jo ke jing kar khu blain kar khu fi ko bla shi bon